Ki khubor ka bate se TV. ICFA University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Ka Meghalaya Human Rights Commission kala Shim Moto halor ke jing sapriang ka video ha ka por bagi Pulit kira ka Metïap ka Samla ka basyak peniap ha William Nagar. Kani ke jing Shim Moto ka dairu namar bagi Pulit kira ka Metïap klem datap bat klem ka AA ha ka bagi brio baro ki yo ilut. Halor ke jing geno baka wei ka one stop center ka badan ha William Nagar. Kam Shim le AA ha ka por baka ni ka kena Samla ka lek pan jing yaram. Ka commission kala hukum yau Superintendent of Police jong ka East Garo Hills District bau day ban pen poi ka kai port bat la hukum ru yau Director jong ka tenat Social Welfare jong ka Sarkar Jilla ban pen poi ka kai port. Wat penleno yakni ka kabu ki sopti etho ki babha bat shongdor nadu sa po hajar hadu hnriu po hajar tingka menta phila banyo hagador lai po hajar tingka ya ki sopti etho ba shongdor hinyo po hajar chaneng phinyo tang san po hajar tingka tang kata ka wei ka sopti ka de ka wei ka design tang na ka binta jongpi wan jit nok loi na molai moro bat na mot pran po no menta hau khandai saw lai hnriu san pra hinyo lai pra